Pynkhih u jumoi ba heh mynta mynta hi shiphang khynñiuh lut kawei ka sir Shillong. Tang ba u neh tang 3 second, dei ba neh bun second, nga tharai ki briew la kulmar lut, tang shiphang ruh ki la ïa mih lut na ïing na sem. Wat na nga hi ruh shimet ngam nang leh ei shuh tang ba tynbok lap shuwa ba utu u jumoi u sangeh. Bad ka jingkhlaiñ utu u jumoi te ka dei kaba triem shisha mynta. Tang ba donbok U Blei dang ïeit ïa ngi ki briew. Hynrei la katta ruh ngi ki briew ngim sngewthuh ei ei. Ngi im beit ha ka jingsngewbha, ynda ngi poi ha ka khyllipmat ngi sa kynmaw ïa ka jingïap, ngi sa kynmaw ïa U Blei. Hynrei kane dei ka jingsneng ïa ngi ki briew. Bad nangne shakhmat ngi dei ban buh ïa U Blei khmat namar ngim tip ha kano ka por lada jia kumba jia kiwei jaka. Tip kane ka jaka jong ngi ka artat ka dei kaba rit, ngin jah syndon nga tharai. Bad une u jumoi u dei ba khlaiñ shisha haduh katta katta. Bad husiar bha mo.